Namar ba kum ki briew ngi don hi jingduna. Te na ka liang jong nga sa shisien nga sngew ban pdiang ïeit pdiang hun mynsiem ïa phi iwei pa iwei lyngba kane ka por. Ba kane ka por nga sngew ban aiti noh ha ka party ïa kaba kan sa ai ïa ka jingpynshai bad ïa ka jingkren uwei hadien uwei. Sngewbha ban shim ïa kane ka bynta kum ka party. Khublei shibun eh ïa i Secretary jong ka shnong Mawryngkneng. Bad kumjuh ruh ka jingkhublei ka long ïa ka dorbar shnong hi baroh kawei, i sordar jong ka shnong bad ka Executive Committee jong ka shnong, kaba wat ha i por iba lyngkot eh ruh, haba ngi la pan ïa ka permission ban pynlong ïa ka jingïalang hangne ka shnong ka jong phi, phi la shah sngewbha ïa ngi ban pynlong ïa kane ka jingïalang hangne ka janmiet kaba mynta. Nga ai khublei ruh ïa baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Mawryngkneng. Ngi la ïa slem 2 kynta. Ïa buh 7 ïa mynta dap 9 baje. Mynne dei kiwei ki jingïalang wat jingïaseng la phet lut mo. Te ne ba wan u prah te ka mynsiem ka rhem mo, ka jingsngewsih ka don bad phi shah bad ngi haduh ne ka por kaba mynta. Khublei shibun eh ïa phi baroh ki nongshong shnong kiba don ha ki ïing ki sem, kiba don ha ki lynti ki syngkien bad kumjuh ruh ïa kine ki dukan, phi dang ïa plie, kaba long ka jing ai mynsiem ïa ngi bad kumjuh ruh ïa kane ka jingïalang ka jong ngi. Na ka liang jong nga kum u Secretary jong ka VPP Eastern West Khasi Hills District, ngan shim ïa kane ka por ban pynïaid ban pynkut ïa kane ka jingïalang halor ka jingai bor jong ka shnong ka jong phi nangne napoh Mawlyngtriang. Te ngin ïa pynslem than ïa kane ka jingïalang ka jong ngi. Ngi don tang arngut ki nongkren. Ngin ïoh ïa ka jingkren na i Bah John Basaiawmoit, iba long President jong ka VPP Eastern West Khasi Hills District. Bad nangta pat ngin sa ïoh ïa ka jingkren na i candidate jong ngi, i Dr. Batskhem Myrboh. Te kajuh ka por ruh na ka liang jong ka party ngi pdiang sngewbha ïa baroh ki nongshong shnong kiba don sawdong jong kane ka jaka. Sngewkmen ruh, sngewshngaiñ ruh ïa ka jingïadon lang ruh jong ki longkmie ki jong ngi na ka Women's Wing, Kong Marcos Syiem bad i Kong Baya, nangta ruh i sordar jong ka shnong Nongrymmai bad kiwei pat ki riew rangbah ki khun samla kiba ïadon lang bad ngi ha kane ka jingïalang jong ngi. Te na ka por khlem da pynslem ngan khot ïa i Bah John Basaiawmoit ban ai ïa ka jingkren ka jong i. Hadien shi snem tam ngi ïoh ban ïa wan biang ha kajuh kane ka jaka kaba ngi ïa wan ha u snem ba la leit noh na ka bynta. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa i Bah Paul, iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa i Secretary jong ka shnong, iba la kren pdiang sngewbha ïa ngi na ka liang jong ka party, ïa ka dorbar shnong hi baroh kawei na ka bynta ka jingsbun bad ka jingla kloi ka jong phi wat hapdeng ka jingïapynbeit kaba lyngkot jong ka por. Hynrei da ka jingkylluid mynsiem phi la pdiang ïa ngi ba ngi ïoh ïa ka lad ban pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet kaba mynta ha kane ka shnong jong phi. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa i Sir Batskhem, iba long u candidate jong ka Voice of the People Party na ka bynta kane ka election MP kaban sa wan, ka by-election MP kaban sa wan, iba la pyllait por khnang na ka bynta ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet kaba mynta ban ai ïa ki jingkren, ki jingpynshai sha ngi ki paidbah, ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlyngtriang bad kumjuh ruh ki paralok kiba ïadon na kiwei pat ki shnong kiba marjan. Nga pynpaw ka jingai khublei ïa i Bah Mait, iba long u president jong ka youth, ka seng samla jong ka Eastern West Khasi Hills District, ki dkhot, ki nongkitkam baroh kiba lah ban ïadon ha kane ka por. Ïa i Bah Rishan, iba long vice president jong kane ka Eastern West Khasi Hills District. Nangta i Kong Markor, iba long president jong ka Women's Wing, i Kong Baya, bad kiwei pat ki dkhot bad ki nongkitkam kiba la lah ban ïadon lem ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet kaba mynta. Ngi sa shisien ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngi ïoh ïa kane ka lad, kane ka kabu bad ïa kane ka por kaba ngi lah ban rung sa shisien pat ha ki shnong ki thaw na ka bynta ba ngin leit ban ïawer, ban pyrta bad ban pynshai sha phi ki paidbah ha kaba ïadei bad ki nongrim ka jingïaid lynti, ka jingthmu bad ka jingangnud ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Ki paralok ba ïeit, hashwa ba ngin jam shakhmat ha ki jingïakren ki jong ngi, nga kwah ban pan map ïa phi na ka bynta ka por. Hooid, ha ka jingshisha kaba long i Bah Powell mynne ngi la ïa buh 7 baje. Te hynrei na ka bynta ka jingbymlah jong ngi ba ngin pynbiang ïa ka por hangtei ha Mawphynñiew. Te ngi la kham slem khyndiat ha kane ka shnong jong phi. Hynrei ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw pat ba ngi ïohi katne ki paidbah ki ïadon ban ap wat la ka por ka la kham miet. Nga ngeit skhem ba kane kam dei ka jingkwah jong phi ban sngap lorni lane ban peit dur ïa i Sir Batskhem lane ïa ngi kum ki nongïalam lane ki nongkitkam jong ka Voice of the People Party. Hynrei ka dei ka jingangnud jong phi ban shah shkor ïa ki jingpynshai, ki jingkren kiba ma ngi bad ine i candidate jong ngi ngi don ban pynshai sha phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Ko ki paidbah ba ïeit, ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlyntring, phi la ïadon ryngkat, phi la kyrshan ïa ngi naduh ka snem 2023, ka snem 2024, phi la pynjop don burom ïa Sir Ricky AJ Syngkon bam kwai ha dwar jong U Blei na ka bynta ka MP election. Bad kumjuh ruh ha kane ka MDC election kaba dang shu dep, phi la ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ngi wat la ngim poi sha ka thong. Hynrei ngi ïohi ïa ka jingpdiang bad ïa ka jingsngewthuh jong phi ïa ka jinghikai ka jong ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party. Mynne katba ngi dang don hangtei ha Mawphynñiew, nga pyrkhat kaei ka kamram ka jong ngi kum ki nongïalam haba ngi leit sha ki shnong ki thaw ki jong phi ban kren ïa kajuh shi kajuh, ban ïawer, ban kyntu, ban hikai ïa phi. Nga pyrkhat ha lade, nga tharai kan long kumba long ha ki skul. Kan long kumba long ha ki skul. Ma ngi sngewthuh ba ngim lah ban khot ïa phi sha ka jaka kaba ngi lah ban ïalum ïa phi ki paidbah ba phin wan ban shah shkor ïa ki jinghikai ki jong ngi kiba ma ngi ngi don na ka bynta ka jingbha jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Namar kata ka daw, wat la don shibun kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba la kynthoh ïa ngi ba ngi wer ha surok, ba ngi hylla ha surok. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit, nga ong ïa phi, ngi sngewthuh biang biang ba lada ngi khot ïa phi sha kano kano ka jaka kaba ma ngi ngi buh, ba ngin lah ban hikai ïa phi, ba ngin lah ban pynsngewthuh ïa phi ïa ki nongrim, ïa ki jingthmu, ïa ki jingangnud ki jong ngi na ka bynta ba ngin ïatei ïa ka ri kaba ïeit jong ngi. Nga ngeit skhem ba phin ym don ïa ka por ba phin wan sha kata ka jaka kaba ngi ngin khot. Dei namar kata ka daw ka la pynlong ïa ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba ngin buh ïa ka thong, ba lada ngin lah ngin rung ïa ki kyndong kynshrot ba ngin leit ban ai ïa ka jinghikai sha phi kum ki nongshong shnong, ba phin sngewthuh ïa la ka jong ka dor kum ki nongshong shnong, kumno ba phin jied ïa ki nongmihkhmat ki jong phi, khnang ba ngin ïoh ïa ka sorkar kaba beit, kaban ai ïa ka jingshakri kaba paka na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong. Ko ki paidbah ba ïeit, wat la ka por ka la kham miet, hynrei nga kyrpad ïa phi iwei iwei kiba don ha kane ka por, kiba lah ban ïohsngew lyngba kane ka tyndong jingpynsawa, kiba don ha ki ïing ki sem ki jong phi, sngewbha, sngewbha ban pyllait por shiphang ban shah shkor ïa ka jingkren ka jingpynshai kaba ma ngi na ka liang jong ka party ngi don ban pynshai sha phi kum ki nongshong shnong ha kaba ïadei bad kane ka by-election MP kaban sa wan. Ki paidbah ba ïeit jong nga, kumba nga ong mynne, ngi don hangne ïa u candidate ba ka Voice of the People Party ka la ibit, ka la ibit ban sei ha kane ka by-election MP kaban sa wan, i Doktor Batskhem Myrboh, iba long uwei na ki nongsaiñdur, uwei na ki nongseng ïa ka Voice of the People Party. I Batskhem Myrboh, ngi la ju ïashongkai, ngi la ju ïakhana haba ngi ïatyllun, haba ngi ïaïaid ha kaba ïadei bad ki kam jong ka party na kawei ka por sha kawei ka por. Nga shu ïohsngew ba ngi shu ïathuhkhana, i Bah Batskhem i pynpaw ha ngi ba im ju don kata ka jingthmu lane ka jingmut ban ïakhun election. Hynrei ngan ong ïa phi, i dei pat uwei u nongkyrshan uba radbah, uba la ai mynsiem, uba la ai jingmut, uba la ai ki jinghikai kiba bun jait ïa ka Voice of the People Party ba kan long kumne kumba ka long. Bad ko ki paidbah ba ïeit, nga ong ïa phi, ngi sngew donbok haduh katta katta na ka liang ka Voice of the People Party ba ngi don ïa ki nongïalam, ba ngi don ïa ki nongïalam kiba stad, ki nongïalam kiba tip briew tip Blei, ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ban ai ïa ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kumba ngi ju kren na kawei ka por sha kawei pat, ha ki rynsan ki jong ngi sha phi ki paidbah, ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei tang na ka bynta ba ngin jop election. Hynrei ka thong ka long ba ngin hikai ïa ki paidbah ba kin jied ïa ka lynti kaba beit, ka lynti kaba hok, kaba long ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga ong ïa phi ba lada dei ba ngi ïoh ïa ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, kiba tip briew tip Blei, kiba don ïa ka jingïohi na ka bynta ban tei ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ha kine ki phew snem kiba leit noh, nga ong ïa phi, ka jylla jong ngi kan ym long kumne kaba long kaba mynta. Lada ngi peit, ngi la i duh jingkyrmen, hynrei nga sngewnguh ïa U Blei ba ha kata ka khyllipmat kaba ngi la duh jingkyrmen kum ki paidbah nongshong shnong, ngi don pat ïa kine ki nongïalam kiba U Blei u la tyngkai kyrpang ban sei ha ka por kaba dei. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga ong ïa phi, kam don ka jaitbynriew ha ka pyrthei kaba ngi lah ban sei nongïalam man ka por, man ka taïew, man la ka bnai. Lada ngi duh ïa uwei ngin sei ïa uwei, lada ngi duh ïa uwei ngin sei ïa uwei. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ka don ka por kaba U Blei u la tyngkai ïa kita ki nongïalam kiba janai, kiban ïalam shisha ïa ka jaitbynriew sha kata ka jingkyrmen na ka bynta ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ngi don ïa i Bah, ïa i Sir Batskhem Myrboh, u rangbah uba la ih ha ka rta, u rangbah uba la dap pura ha ka rynïeng rynïap, ha ka pule puthi. Sir Batskhem Myrboh, iba long u professor hangtei ha ka skul bah NEHU. Ha ka jingshisha lada dei ba i pyrkhat tang ïa lade shimet, nga ong ïa phi, i Sir Batskhem Myrboh im donkam shuh. Lada i pyrkhat tang ïa lade shimet, im donkam shuh ban nang khuslai da kawei kawei pat ha ka jingim ka jong i shimet. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga ong ïa phi, dei namar ba i Sir Batskhem Myrboh i don ïa ka jingkitkhlieh, i don ïa ka jingïohi na ka bynta kane ka ri ka jong ngi kaba la ngam bad kaba la duh jingkyrmen. Dei namar kata ka daw kaba sa pynlong ïa i ba in shim ïa kane ka sienjam ha kane ka por kaba mynta ban mih shakhmat, ban mih shakhmat na ka bynta ban ai ka jingshakri. Ban mih shakhmat ban ai ïa ka jingshakri na ka bynta ka jingdonkam ka jong ngi kum ki paidbah ha kane ka ri bad ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ka daw ngi wan ha khmat jong phi sa shisien ha kane ka janmiet kaba mynta. Ngi wan ha khmat jong phi sa shisien ban kyrpad ïa phi kum ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlyntreang bad ka shnong kiba marjan. Kumba phi la ai ka jingkyrshan ïa ngi ha kine ki snem kiba la leit noh, ngi la pyni ïa la ki kam ki jong ngi. Ki MLA ki jong ngi, ki MDC, bad u MP jong ngi ba la leit noh, ki la pyni ïa la ki jong ki kam. Ki la pyrshang ban trei ban ai ka jingshakri kaba paka bad kaba bha tam na ka bynta jong ngi kum ki paidbah. Bad nga ngeit skhem ba phim pat shim artatien ïa ka Voice of the People Party. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ka daw wat nym sngew artatien ïa ka Voice of the People Party. Ai ka jingkyrshan ha kane ka kynti kaba mynta ruh ïa une u MP uba ka Voice of the People Party ka la sei, i Bah, i Sir Batskhem Myrboh. Wat nym artatien ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ngim pat shym la shukor ïa phi kum ki paidbah. Ngim pat shym la ïalam bakla ïa phi kum ki paidbah. Bad ngim pat shym la thok ïa phi kum ki paidbah. Ngim ju wan sha phi kum ki paidbah ban pynbieit ba phin ai ka jingkyrshan ïa ngi ba ngin jied, ba ngin jop ïa ka election. Hynrei ngi wan sha phi kum ki paidbah ba ïeit jong nga ban ïathuh ïa ki jingshisha bad ban hikai ïa phi ïa ka lynti kaba phi kum ki nongshong shnong phi dei ban ïaid ha kaba ïadei ban jied ïa kita ki nongsynshar ka jong phi kiban long shisha ki shakri kiban pynmyntoi ïa phi kum ki nongshong shnong ïa kane ka ri bad ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kane ka janmiet kaba mynta ka por ka la kham slem. Ngan ym shim shuh ka por. Ngin nang ïoh ban, ki don shibun ki mat kiba i Sir Batskhem in sa pynshai, in sa kren ïa phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Sa shisien hashwa ba ngan shong nga kyrpad ïa phi ba ha kane ka kynti kaba mynta, wat nym kheiñ sting. Hooid, don shibun kylleng ki jaka kiba ngi ïaid, ki ong ïa phi, phim donkam shuh ban ïa mih na ïing ban leit canvass election. Namar phi la jop lypa. U paidbah kat shaba leit phi i ïa ka jingkyrshan kaba radbah ka jong u paidbah ïa ka Voice of the People Party. Nga ngeit skhem ba ha kane ka kynti kaba mynta ruh, nalor jong kato ka vote kaba ngi ïoh ha kane ka MP election bad kane ka MDC election kaba mynta, nga ngeit skhem ba ngin nang plus shuh shuh, namar ba katba nang ïaid ki sngi u paidbah u nang tyngkhuh ïa ki jingeh kiba bun jait ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar, kaba dung ïa ki longïing longsem, kaba dung ïa ki paidbah riew shimet, kiba duk kiba rangli, kiba rit kiba ria. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ka daw ngi kyrpad ïa phi kum ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlyntриang, rah ïa kane ka khubor, ïawer lem, ïakhana lem ïa ki paralok kiba ha ïing ha sem ki jong phi, ba ha kane ka kynti kaba mynta ruh wat nym kheiñ sting ba phin nym leit ban thep ïa ka vote ka jong phi. Namar ko ki paidbah ba ïeit jong nga, lada bun kiba kheiñ sting kiba ong ba ka party VPP ka la jop lypa, ngan nym leit thep vote, lada leit thep vote mano mano ruh ka la jop lypa. Hynrei ïoh lehse baroh ki pyrkhat da kata kajuh ka jingpyrkhat, te kan long ka jinglehnohei. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata wat nym pynlehnohei, shim khia ïa kane ka bynta. Lada phi don sha kano kano ka jaka kaba phi trei, lada phi don ha ki jingpule ki jong phi, wan khnang sha ki shnong ki thaw ki jong phi ban pyndep ïa ka hok ban jied ïa kita ki nongmihkhmat ki jong phi, kiba phi phi la dep ban bishar, kiba phi phi la dep ban buh jingmut na ka bynta ka jingkyrmen jong ka lawei ka jong ka ïing ka sem ka jong phi, ka jong ki khun ki kti ki jong phi, bad ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. U Blei un kyrkhu, U Blei un nang ai bor, U Blei un nang pynshai ha ki jingmut jingpyrkhat jong phi, khnang ba phi phin shim ïa ka rai kaba dei na ka bynta ban ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party ha kane ka kynti kaba mynta, khnang ba i Bah Sir Batskhem Myrboh in nang ïoh ban bud dien ïa ki kam kiba sah jong i Sir Ricky AJ Syngkon, i bym kwai ha dwar U Blei. Bad kumjuh ruh kiwei kiwei pat ki mat. Kane ka ri bad ka jylla ka jong ngi baroh kawei. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un don ryngkat bad phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun eh ïa i Bah John ïa kito ki jingmaitphang ki jong ngi. Hashwa ba i Sir Batskhem in shim ïa ka bynta ban ai ka jingkren, ka ju don ka jingong ba shisien ba la kren u nonghikai te baroh ki hap ïalong attention.